Ke jing khublai ya phi baro ha ka kerteng ba thiang tam ka jong utrai ubalong dong pen em jingi u Jesus Christ ka Good News TV le ma joni ka program ka bakirpang wan man mane ki don yani ka khubor bangin yo banya puson lang na ka tien ka jong blai hakani ka por bat hakani ka khlip mat ka bamenta ka jingi puson lang hakani ka por ka bamenta ngalawan ra ha ka dur jong ka topics ka baang ka jing suk hapdeng ki jing jenjar aseng nong remia kani na tien ka jong blai na sti pol shi nong Philippi kal nong ba sao ka de khot ka banyaw ka tien ka jong blai ka ang ti kata ka jing suk u blai ka ba palat ya ka jing shampang baro kan ri jai jai ken ya ki do nuot jong phi bat ya ki jing mot jong phi ha u Christ Jesus ka jing suk ka ba palat ya ka jing shampang ka ba palat ya kata ka jing start ka ba palat ya ka bor perkhat ka jongi ka bangi jia ang ani balai kitu kila mat kat ketu ka jing bagila mat kat ketu ka jing jenjar andrai ki isuk ki ikman haka jing ka jingki haka mensiem ka jongki kani kan ka dei kata ka jing suk ka bakin jaman siem lani ka jing suk ka jong blai haka wei ka por la don haka wei ka hima haka bau taus iem ula senshar halo jong kata ka hima haka wei ka por uneus iem ula ai ka hukum ya baro kinong drodor lani kita ki artis haki hima ka jong u bakin yang wan lang haka wei ka jaka bat kin wan ra ru ringkat bat kita ki tiat dro ki jongki baro kinong drodor lani kita ki artis kila wan haka ta ka jaka haka ta ka madan yiga baus iem ula penkre bat haba kila poi hangta us iem ula ai ka hukum yaki bakin draw ya ka wei ka jing draw bat ka ta ka jing draw ka bakin ya draw ka long kin draw ya ka dur jong ka jing suk kita kinong draw kila ya sedang ban draw kila wei hadin wei kila sedang banya bun kam hang ta ban draw ya ka dur jong ka jing suk benda ada poi ka pot jan mian baro kila ya pendap ya kita ki dur ka ba per haki dur ba kita ki jing long ba per ke ba kila ring dur ya ka dur jong ka jing suk bat kila wan ra akmat jong us iem baus iem unyo ban pet ban kmi ban penshisha ban examen ye te ki dur atu kila long shishan em ki dur jong ka jing suk us iem ula pet ya ki ka wei hadin ka wei mon ya ka wei ru padeng jong ki an rai lat satang artli ki dur kibala ring ya ka jing mut je perkhat ke jong u kibala kata ya u bat unus iem ula bat igdi ki artli ki dor hagi artli ki kti ke jong u ula pet ning kong ya ka wei ke dor ka badon na ka kti ka man ke jong u bat ka ni ka dor ka badon na ka kti ka man ke jong u ka pen i ya ka jing long jai jai jong ka wei ka pung ka badon da ka ka basngur bat kata ke pung ka baladap da ka ka basngur clear bat la ru ban yo i la da pet ya ta ka pung ya ki tai ki lum shatai shandat jong ka ta ka pung la ru ban yo i ba ken diang ha ba pet ya ta ka pung ya ka sun beneng ka ba jungum ka ba itenat nang tai ki o ki ba le kani ka pung ka la sriem hi ya ka yet khme baro kila ya mon ya kani ka jingdro bat kila ya ong ba da shisha kani ti kila long ka dur ka ba us iem ujiet ban long ka dur chong ka jingsuk o us iem ru ula itanat shisha ya kani ka dur ula idei ba ban ong ba kani ka dur ka dei ka dur jong ka jingsuk Andai namar ba ka don sa ka waypat ka dor ka ti ka diang ka jong u. Ula day ban pet siya ka ta ka dor ka ba don na ka ti ka diang ka jong u. Kani ka dor ka ba upat ka ti ka diang.
Kalong kadur ya ke bala draw ya ki lum ki banap ki lum ki ba sharing nang ta la draw hang ta ya kita ki khoru khoram ki ba don ha kita ki lum nang ta kli jong ta kita ki lum ayo i kal erlang thari ke eryong ke ba don hang ta nang ta sun beneng pat layo i ya ka leili ka ba thaba bat ha sharing jong kita ki lum la don ka way ka kshat ka ba he ba bat ka ni ka kshat i kumba ka karhu sngaw triem bat ha ba upet ba ha jan jong ta ka kshat uyo i ya ka way ka senrang mau bat apo jong kata ka senrang mau ka don ka way ka skum sim bat apo kata ka skum ka dem ka way ka sim hapdeng jing kita ki khoram hapdeng to kata ka kshat ka ba kerhu sngaw triem hadu kata kani ka sim ka dem hang ta skum kada isuk kada ikemen kam sim ka jaga kam idon jing khuslai usiem ula ang kani ka dur ka baar kala dai shisha ka dur jong kata ka jing suk ka ba shisha ka ba kani ka sim kala don shisha apdeng kini ka jing kat ni ka ba ka yo i ba ka mat rai ka don apdeng jong skum ka ba suk ken jai ha ka jing ka jong ka uji suang hage gospel ga jong Yohanes kalanong ga ba khat sao ga khat ga ba arpnyo ya ga jingsuk nga ino hapi ya ga jingsuk ga jong nga ai hapi kumba kata ka perthei ka ai nga ai manga hapi wat ki khuslai na ga do no jong pi lemne wat chaptiang bun nangi imat ia kejing jenjar kani ka perthai iwat ia kejing suk keleng hapdeng kejing ya le jong kejing ke balapun sertap hadu kata laningi pai hieng kesem laningi pai ki lang salang laningi pai kejing jing ki bashimet ki don tang ki thama suda don ya kejing suk ki brio ki wat ya kejing suk na ka perthai rekan mau ka jing sok jong ka perthai ka ai kata ka jing sok tang ha ka jing ka bakan jado kam la pat ban ai ya ka jing sok ha ka men siam para banget ki para men siam ki ba kodor pidon kam ne ya kata ka jing sok ha ka men siam ka jong pi ka jing sok ka ba deng jong ki jing jenjar kajing suk apdeng jong kajing khuslai balada pi don kam ya kata kajing suk dai tang uji suken ubala ban ai hangi ya ni kajing suk dai tang bang ngi duai bangi pediang ya uji su ma uhi ken on ai ya kata kajing suk tu blai un kerku ya ni ke kubor na ka benta ka buram kajing amen dongin duai atrai ngi ai ngu ya me hakani ka por habangi yo sngaw yagni ka ktien ka jong me chapang jong ka jing suk apdeng jong ka jing jenjar ko pa ba i don buon te na pdeng jong ke ba mat ya ka jing jenjar ke ba mat ya ka jing ke ba mat ya ka jing bom suk hakamen sim ko pa me yo i na pdeng jong ki don ke ba don na pdeng ka jing khuslai ke ba la kta shisha ya ka jing ka jing met bat men sim don na pdeng jongki ke balak taru wat ya kajing mut jing perkat te try pdeng kajing bom don kajing sok ha kajing ka jongki try kan rat ye pun nangingila bakla lenti bun nangingila yat bakla no ha kajing kajingi banwat ya kajing sok nre ablay day tang ha meken go jisu bangila ban syam ya kajing sok ha kamen siem yarap ini kimen siem ke bekodor ke don kam shisha ya ka jingsuk bakin mat bakin yo pediang ya kata ka jingsuk abaki ya syambat me
haka jing em ga jong ke dus ngau trai ya ga bangu bat ya ga jing khot ker pat ke jongi matang ga kerteng jong chi sungi duai amen.